Kublai pi iwe ya priang subhai pi sesisin cekene ka amen faithful and true channel bat cekene ka apologetic pateng ke ba ngaku aban ong shwa ban sedang ya kene ka video kene ka singi kalong ba shwa ba pin ai ki komen subha sangap shwa nadu basdang hadu bakut jong ka video wat chupe tang ya ka title re sengap nadu basdang hadu bakut pin sanang ban komen kat kum ki point umde tang kat kum ka title maria ka title mulatho hang tu kri tang ka kerteng jong ka topik ba ai jing kren andre ya ke jing batai kadon hapedeng jong ka video nga ai kini ki jing batai khnang banduk pensai omde ban pen kulmar pat kubli sibun ya kitu ki ba layathu ba philayo jing mentoi di subha sa pen priang lem sya kiwe ki parabanget ki paralog bat nga ai kublai ru ya ki nyungut ki prangut ki balong ki member jong kene ka channel ya kersan ya kene ka mission jong ke jing pen priang ya ke jing sisa jong ke gospel jing sisa jong ujisu ulahi kai kumno ujisu pat hoi sisa ha kene ka video kare phang ujisu but ya kajing sengau lene kajing bom sengau jong ki katokane ki Protestan omdei barokhai ki Protestan hakane ke video ki don arjat ki Protestan ki bas sengau bakla lene ki bom sengau lene ki bom pidiang hiru ya kane ke kajing sisa ke kata kajing sisa kini ki ong kumne ublei umla ban kelalong breu but ujisu sem lakam hi ba udai ublei ka Bible ka hikai ba ujisu udai ukun ublei om ublei hi tik ege jibab ya kan nepat don sibun ki benta jong jing tho ba khoi ki ba pen sisa ba ukris udai ublei tang ka wei kalong ba ban batai ya kini baro klem jing ya persya kalong ban priang ba ujisu ubadon hakajing tho ba khoi ulang sisa ublei kajing tho ba khoi ka ai bun ki saki ki ba pen sisa ya kajing long blei jong ujisu bun nakini ki long ki ba sai bat ki ba bet bat omla ban batai da ka wei pat karukom kum kanuksa ka gospel kum Yohanes ka sedang da kini ki ktien habas dang kapertei kaktien kalaladon padu blei bat kalalong ublei kaktien kalawan long do bat kalasyong sabat ngi Yohanes kalong kebenikong dekat iwei bat khatsau ha ka city Paulus syakinong kolose ha ukris balong breu ka syong ne kajing long blei papura ha ukris balong breu ka syong ne kajing long blei kapapura nang taha Yohanes arpu pra Thomas ulah perta hau Jisu ko try jonga bat ko blei jonga bejang ni ki wasai ba Thomas ulaong ko try jonga bat ko blei jonga henry hato ngi syam ha ka Bible ba Jisu ong em what you khot blei anga Jisu syam la pen bet ublei ukparu ukhot ya ukun kum ublei ha siti saki Hebrew long kebenikong kedekot pra Henry sapang ukun ka ket jong me koblei ka ne junom la junom uding sensar jong ka hok ulong uding sensar jong ka himai jong me ka ket jong me koblei ka ne junom la junom uding sensar jong ka hok ulong uding sensar jong ka hima jong me badala de hiu Jisu ong sai ukpa pat manga nyalong kawe na Yohanes kalong sipau dekat laipo kiwe pat ki dekat jong ka jing tho ba khoi dru ki pen pau sai yakane nang ta kane ngilaban pet na Yohanes kalong san dekat khat pra Yohanes san dekat khat pra te kumta kita kiju kelenang wat dong ban peniap eu omdei tang ba ula penkeng ya ka sabat hendrei ula ong ba ublei ulang ukpa jong uhi pat hakane karukom ula penyan kat elade bad ublei tak ba ong kumne
ong kumno ba ublei ulang ukpa jong uhi ngut ladang ngadei ukun jong ubreu ngut ngadei breu tiladang ong ngadei kun jong ublei ukpa kabamut ngadei ublei ngis ngau thu kumta ha kijing ya keren ke jongi ladang ong kun kseu mut udei kseu rong kun miao mut udei miao ti ha ba ong ukpa ba beneng udei ukpa jong jisu pada jisu ong ublei ulang ukpa jong u kemut hakane kerukom ula penirkat ilade buat ublei la tho u Yohanes apostol tinglaban Pedro yakane san arpunriu na bau kupa ubalong katenrai jong jing im ula airu ialah ukun ban long katenrai jong jing im ukpa ulong tenrai jong jing im ti ula airu ukun ban long tenrai jong jing im sakwe pat ka dekat Bible in pesa we pat dekat Bible ketika Yohanes pra san pupra sisa nga ong api shuaban ka yau Abraham ngalong ti hangno ha Bible sakwe pat ka jaka ngisem ha kitab Exodus kalong lai dekat khat sao ba ublei wong ngalong kan mau hano wong how Moses but hangni ujisu wong sisa nga ong api shuaban ka yau Abraham ngalong ba ngalong kapamut udai ublei kanele ke balong ke sisahi ke ba lami nak sentur jong Jisu hi ba Jisu ulang sisa ublei nata Yohanes sipulai pulai ongkum no ki ju la jubab keliang ngimlen temau ya me nak banta ka kamba bha Henry namar ba mekren ben blei bilang tang ubreu Henry me penlong blei ya lade be mo Jisu ong dei blei tak kau ki ong ba une u Jisu na Nazaret u kun jong misteri ding u badai tang misteri ding u kam ba u dei u blei takadau salen thamau ti hang pi ong don jing tho Bible ba u Jisu dei blei ti kene kene ke ngila i mentale ko no arteli ki dekat ki ba kam klan Jisu Yohanes san pra san pu pra takane ke we Yohanes san kat pra lai teli ki dekat but Yohanes sipo lai pulai Yohanes sipo lai pulai ong obiang Yohanes sipo lai pulai Yohanes pra san pu pra Yohanes san kat pra dikine ki dekat ki ba scam ba ban ya tu hangi ba u Jisu sisa u dei u blei tasakene ko pat ka dekat Bible Filipi dekat san ban riu ka akor le jong pi ka dei ban long kum ka jong ukris la uladon ka jing long blei shem la angnut than e ban pin i ba irangkat ber ublei la uladon ka jing long blei la uladon ka jing long blei shem la da angnut than e ban pin i ba irangkat ber ublei be kini ki dekat Paulus apostol ru ula ai ya kini ki dekat nak banta jongi nang ta ka dang don siu sa ka we ka dekat Bible Kolose iwe kan riu bat khat nyo tengini pule ka ne la thau ha u ya ki e baro ki ba habneng bat hakandeu ya ki ba yo i bat ki bom yo i la dei ki khat ne ki long krau ki bor sanshar ne ki bor ya ki baro la thau da u bat ha u sngo mau ulang syuai ki baro ki badan hau ki baro ki ne lang kawe ti laban page ne Yohanes long baning kong dekat sipau Hebrew ni kong dekat ke sipau kene na kene na Kolose iwe dekat kanriu bat kat nyo ti kum tu i kini ki dekat na ka Bible ngi i kini ki dekat kum tu hadapan ban kini ki ar teli ki kan huan Protestan lesi kidang objek kidang ong biang Henry haka Bible lakot yo Jisu kum ukun belaka marway the only begotten son jong ublei lakot ru ya u kum ukun prangsi kum angisiam ha Kolose iwe khatsan but Hebrew iwe Henry but kum utenrai jong jing thau blei kum adon ha kitab jing pen pau kalong ke balai dekat ke khatsau kini barok ki i kumba ki pin i bala thau ya u pat kumta umla ban long ublei bom jukut te
Mano kita ki Protestan ki baong ya kum kini ki jajing ong. Kidei kita ki baong kita ya ki balakot ki Jehovah's Witness but ki Unitarian. Ni ki pron kam ya kum kini ki jing batai. But ki wei ki bakantai ya ke jinget Kristan but ba ukun ublei ula kelalong breu but ba u Jesu Kristus udai ublei. Te yakini labun sin la jubab yakane ka jing ong haka history jong kabalang Kristan. Kakentin ka baong apareng the only begotten mut ubala ka marway kabadon haka King James version jong ka Bible but kiwe pat kijing pen kala nakawe kaktien sya kawe pat kaktien jong ka Bible kawan nakaktien Greek monogenes kabau umut kat kum kijing tu lene kijing lum ktien jong lene ka tiar ktien jong ki Greek kamut ubah kerpang tam ubah marway nakata kejat kamut setia latau kijing pelajinget hanaisia kapan syai bahaya kane pelakum no nganget ha way utrai u Jesu Kristus ukun ba marway jong ublei ubalakha na ukpa na du bom jukut ublei na ublei kijing syai na kijing syai ublei ba sisya na ublei ba sisya ya ubalakha omsyam latau ujing along kawai badukpa dau latau ya ki e baro kene gerjing pla jinget naisia ukres udai ukun bom jukut jong ublei pat namar kata udon ya kejing long blei ke bapura kumba ukun ubriu udon ya kejing long briu ke bapura kakentin Greek nakabanta kun prang singi the firstborn kalong prototokos kapamut ubah krautam ubadon kakerdan kebahakli ubadon nadu bam jukut kamut ya ubala tau ningkong kamut rekumta kanekin prototokos nalor kata kane kajing batai kaya persya bat kajing thok hi namar ar khot hadin kata kamut ha Kolose iwe khatniau Paulus ulaong lalong shwa yaki ek baro ulalong shwa yaki ek baro kata kamut ba uladon nadu bam jukut sakawi pat kedekot kam hadin Kolose iwe khat kendai ulaong Paulus ulathok ublei ulas ngubha baka jinglong blei bapura kan syong ne haukun ublei ulas ngubha baka jinglong blei bapura kan syong ne haukun karkom pendon kam hakaktin Hebrew yakakentin kun prang singi kapen iru bakamut ubah krautam lakot yau David ukun prang singi ha kasam prapkundai kedkot keba arpunyau lakot untuk kun prang singi om namar ba udai ukun benikong jong jese rini pulih Bible umdai ukun benikong udai ukun kado daripada ya David laong ukun prang singi akan dikasam prapkundai arpunyau laong kumta namar ba ulai syak penkentang kum usim jong ka Israel sakot ya ukun prang singi kum juru ha Jeremia lai puwei kendai lakot ya Efraim ukun prang singi jonga wala Manase ladai balakhan kong de Manase pat Efraim ki kun jong no ki kun jong Joseph kumikri ki kun ksiu jong Jacob Efraim bat Manase benikong de Manase baar de Efraim Henry lakot bade ha Jeremia lai puwei kendai lakot ya Efraim ukun prang singi jonga ya kejaj benru Israel ru lakot daublei ulong ukun prang singi jonga Exodus sau arpuar kakentin Greek na kabanta kabasdang kalong arke nakaba ngiyo ya kakentin arkitek kat kum ki stad Greek kabamut arke kamut katenrai
ka dau ke baterai ka telong bat ka nongrim bom shem la thao ka nongrim bom shem la thao kumta ha kitab jingpen pau ka nong lai khot khat sao ka batai yo jisu kum u nong thao u architect jong ki jing thao kum ya ubah la thao rei udei unong thao dei ubah la sha thao rei udei u nong thao ha ka jing pen pau kitab jing pen pau nong ka ba arphuai khon riu ka kentin arke ya kene ka kentin arke la pun kamru ya ublei ukpa la pun kamru ya ublei ukpa ka ba ong ngalong u alpha badu omega u jing sedang badu jing kut kumta kamla ban mut ya ubala thao ha ka jing pen pau ka nong ka banikong khot khat nyo bat khat pra bat ha lenong arpuar ke dekat ke khat lai uji suhi khot yelade kumno khot u alpha baru omega u baningkong bat u bakhadu kadon saka we ke jing tho mo jong we unong tho jong kari England u Sir Arnold Loon te ulah tho kumne pun kut dakane kitu ki basania tang ha ke jing start brew ki kentaj ya ke jing mut kebadai haba ki persyang ban weng ya ke jing syapang ukris lada ukris dei ublei te udei ubi ki ong kumna kini ki rationalist ki ong lada ukris dei ublei te udei ubi kini ki banget ha ka jing start brew kita ki rationalist kum une judge brew priang ya ke benta ka baningkong kita ke benta baningkong ukris udei ublei Andrei kimnut roban ong ya kepaar ba udai ubi. Kini la thok mana la ong mana da Sir Arnold Loon. Di kini kiba ni ya pej ha kini kasingi chapang ka jing long blay jong Jisu. Nganget ka long ka pasai te saya sam cha ki we ki parlok ki jong piru ngal ai ka to kini ki nong ber ki dekat. Pila ban pule bini asala dehi pila ban revise biang ka video. Pai biang sedin sa post sa page itu ki dekat. Bad tip sisya kitu ke bedang artatin la hoi don ha Bible te ngalapen i hapi ba don ha Bible pau Jisu hi dala de wong ngalong ublei mar kin don omdei tangkine ki artil ki Protestan lese ki we per ki parlok muslim juru kin ong ba hangno ha Bible kumba ong uwe nakiba ya khun ba ban ya rapan penget ya ki Kristan ban ong ba hangno give me an unequivocal statement pau Jisu wang ngalong ublei but mane yanga kini gir khot Bible ngal aya phi mata kasngi tenget ke yarap phi tu train kerku ya phi we kumle sibun ka por phi sngap ya sam like subscribe page na du postang hadu bakut kanek ladi ke bakut nga trai pi poi hadu ang ne kemut pila page hadu bakut te kublai sibun ya ka por ke jong pi pergi jing kersan ya kanek ka ministry jong ka Amen Faithful and True channel YouTube channel but ban priang ya ka jing sisa jong ka Bible ka jing sisa jong Jisu pat ya ka ban priang tangi ka jing sisa pat om ya ka wipat